Welcome to my channel, Syed Lang Nongrum, Khasi Mix Videos. Kublai ya pi barok ki para lok ki para jor ki para kor ki para kha ki ba pet ya kane ka video janga menta kamit akwa banya thu ya pi spang kata ka jinga long para lok ba shwa bangan stang ya kata nganget barok ki kwa shwa ban tip ka kateng janga ka mo menoi ta moi ban kren spang menoi ta banya thu ban ban pensha ka ka ya kata kacungnya long para lok ni dia dei para lok kateng jonga bani kongkrom sno jonga dei na pernai na po war pen usla te kateng kacing ya thu jonga kam dei kum ta long kum kacing so thu jonga kam dei ken ma ba ong yano ne dei kat kum kacing so thu jonga ne kacing shem jonga ha ba ting im jonga te kacing kecilnya dari pralok cing long pralok kalong kaway like kaway kapa snow tenan cisha nama kecilnya long pralok kam dan ki pralok kiba aklem mudon tai para lok bai kin long ki bapha kin sneu thu lem ini ki para lok kumbang ni ong kita ki para lok basisha ki para lok ki badan ka sneu si nah ka sneu ha ma kumbang yo sneu kumba phir thai ka kata phi la hi ban lap ha ki kod para lok basisha ulok basisha kata ko ong sneu ulok basisha lam to sa ulok basisha para lok badan ha snubha kashipa te kita anpar lo ki para lok ki ba haka snubha te tambah oi im te im la ban i ya ki taru ni hap hi ban ya i ban ki ari ki long kum ki taru ande ngit scam wala ki long kum taru kin sakala kin snu thu ken la ki long ki para lok ru kin snu thu lem la da haka snubha ne haka shipa te haka ching im para lok kalong la ong ting la mudur kecing long para lok kapa budaya ide so pha sha ngi mudur ting bangin kecing ai bat ki para lok malai ide snow pha snow kimbam la chu bat ki para lok handai ka dan bat ka kem la ma kum hakane kecing le school ben ban ki we ki para lok ki la ban pep school no ki we ban ki la ban le chu ki we ka school te ta ken kala yang ni bandit ngai bat ki para lok bat kedon hi buon la ki buon hi ki daw ki bangim la ngam la ban je re kata kajing ya long para lok ne kata kabangi ya de para lok bat ki para lok imde ban sneu ya la de ba shupo ngide ki baruna ngide kita ki ba biang ko makim de ban sneu phe la de nama dan hi ki ba lok dan bet kita ki ba e wala ngi long kom tar ra dan ki ba I bendo andre ki ba pon hi ngi ki e ta ka da de ban sneu phe la de wala ngi long ki ba kumno ro de bet ban hon ya kata ka ba iyo ya kata ka ba ngi long de ba ngi le ra ni tuna ngi le no ki ba biang ne ngi chule tu ban bang lang biang kra ka lok ki e ngi kalte kane ha kane chikran chunga ka long ka ching sneng ngi bangin long kita kum bangin long ngi de ban long om de bangin le ya la de hadu hadin ban amarkan poi sha ka ching ba be ne ka ching le ran te sa ka we ro akwa ban ya thu ya phi spa ka ne chide ba lok ka ching shem chunga ka ne ka ching im bi chunga ma shem ba kacing de para lok alai I phana alai I chisha alai nila ya plan ro bai thai pan la jang ai we nila ya plan nila ya so pha ba I ban ya dan ka ne ban ya lang kalau akata ka jing mo jong ya ban ya ban tre ban let ban peteng ya ka kam ka bang imod ban de school ro college ka bang imod ban peteng đây im trong ngắm đây college đây dan kita kacing
nok no ka jing long kumbala thamut dur bangin ya lạnh no te ngi ya ong ngi impa khat hi re ka balong ka batang hapo ka shis ngi as ni ka bang ya lạnh ya ban ban ka mang thamut dur na mar bale ka don hi ka down re te ide kin bas ko thu ba bang nish paralok ba ship ka jing im paralok nim la ban ya dan kat lang bat ki ka don hi ka khap ka bang thamut dur bat ngam thamut dur ting ayam hadin kata ayam nama kelamut dur sisa kelamut dur ba kan khun no kata kajing ya jan jonga bat in re ngam kwa bat ba kata kajing khun jonga kan du no kata kajing de ba lok an ya dom no ne nam kren shu ne in nam kren shu ne in thau yang ne ngan thau ya i ngam kwa ba ni ne long bet kata kajing e mar kaliang kata kajing e para lok mo te kwa ru ya phi ba phi ru phin long kum ta da don ka khep ka ba kum ta mar ka jing em reu nim la biang don bet kata kajing la ban bakla ne dan kajing bakla ne ka don ka tau ka e la ka bang ya ben ni jingai bat ki para lok te ni dei ken ba bang ni jingai ni dei ken ben ni don kata kajing sngu thu mar ka liang bat lai ban ya ban sngu thu na mar wat bat i me par la te ban ni hap te ben ni jingai ni hap ban chon jingai pun nan ni ki ba don wat shaba jong kari ru kiskai bala ime ipa kan no le pat ki para lok mo ki bang ya thon bang ya thon re ka don be kata khap ka bang ya ban ni chingai te asngau kum ban ai ching mod ya phi ki para lok ba phi su thu no yo ama ring jong ni don be ki para lok ki ba ya bang klem mut do ka bang ni kwa bet ban ni don ka ne ban le lam bet kan ho ka do ka kam ne ta kam ru ting la kwa lam bet ka ta ba le para long kwa ban long lang ni la ban le chino kwa ban le lang ama hala es no tanat ama ta kan mod jing la ba sno shngan ba pa ro hi ni sno shngan la dang long kum ta te re ite kin bas no thu bang ite ban ya hi mar we ni ha ban le mar we ka do ka kam ha ban le hi de la de ho te jing a jang mod jong ki par lok ni ha ki hap ai ni rồi kin re ki hap bas no thu ba ni dei hi ban hap ya hi da la de om ban chu ya lang bat ki im dei ban khu slide men ba da ilat yo itai para lok ba ide yo bat ken nin yo pat itai para lok su ba pha dei we pat im dei shu ken long ba long ko ita compare dei we de la compare pat kataru itaru ken in yo ben para lok e ba ko ta e ba pha ne ba ken mo iba i sa i ken yung mana ching long para lok tang dadang kan do para lok ba lang thmai long ta compare yang pat long ya i ja jan than re i dei bat ban snu thu ba pat twil ti shu ta thmai do bang ni ya la bet ken ban chu ya rang kan bet i chano ne kano ka kam re i hab ka don bet hi ka khap ka bang i haban i chingai te snow ba phi ki para lok ki para jo te ban don kata ka jing snow thu wat da phi chingai bet para lok ni ka don ka da wat ya tho wat phi de kin ban ya don bet ka ka jing i para lok kan hai ne bet ha ka jing im ha ka man sim jong ni ba ro tang kata kuble sia cha snow ba saya subscribe lang ken ya ai jing ka siam lang ni para khasi lang bang ni kiu Chua bangan penkut ya kaneka video ngakwa ban benrap lang halo kaneka jing ya long siparlok ka jing ya long siparlok ka don arjat ka benengkong ka jing ya long siparlok kata ka jing ya is parlok jong ni kalong ba ni i na du man sim ni la banyarap ne don rengkat hakano ka benta ne ki jing e bang idon kum kita ki jing long parlok jong ni ki ong u parlok ne ka parlok basisya kita kemud kila be banyarap lang hakano ka por bang idon jing e sakawai pat kata ke jing long parlok ka lomba ki parlok tang hake kam snobha kum kita ki parlok kim don rengkat re hak ka por bangi don ya ki jing e tang bala dangi yo kino ki parlok kita ki bangi yarap markel liang ne parlok pasisya ladangi yo kum utane kata parlok kin don be ki briu ki ba bisini yangi ngaru ya kata ngasngo thu nama nga la shem ne kandu hi yalade
tangba ka jing it bat jing snot nat pat gi deben ya ne sirta ngaru yal de nga watlangim ya kendu su namarita iparlok jonga ila don briu ne don kun tangba ngimenta em ngim ju ya kendu su tangba kata ka jing ya long parlok jongi ngidang ya it snot nat bet kum baju long hi tangba kalong tang ka we bangim la su ban kendu ne yat lang hakino kino kipol bangi don jing ne don kam kum ba ki ju om ki riu tumen ba kikimi kikpa rungim la hiban ya kendu nengi hakano kano kapo ni deban yat lat no naki nengi deban yat hakata kalenti kipara lok ru kilong kumta tangka we bangim la banyak klat kata kalong iba e jongi hadin mangilayo ya ita iba e jongi ngim la su banyak klat kalong ba kajing im jongi ni hun no tang bat ita lada kano sip jongi ublay ulabanta shisha banne bat i ngan supen inuksa da kaneka keti jonga ngidon santeli keti tangba kedon tangkawe kabangim la ban yakla lano ru ngimla ban pen yakla lada pin persyang ru kan jia sisya kumta ngan pen i yapi kumno ngan le pek pi de ben le kumne kumto ma le kumto nanta kumto kane am pi te ngapan ep kane tip kemi jongi kamut ime ipa jongi pet kasuk baha bangin penya klat yaki nangta ne paralok nangta kane bakhadu kikur kikha saka bakhadu pat iba i jongi pet anom la re dalai jupor dam la sisa hire te kane kadai iba i bangim la pet kine baro dang la sudah pet tang ne pat we lem la long ta iba i jongan lada kanu sip jongi kibriu kaya hap sisa ban ita kamu ngihun bet ladang sitom katno ru tangkat ne parlok ngan petkut no ya kan deka video jonga akan parit ya phi ba phin sngopa ban like subscribe bat sub comment ru tang kum ne khub lai sibun tang ba ki ong ka jil ki de ka ta wai ska phai ki